Kalong shisha ka jingsngeusi ka bakrao ya kiringai jong balang Presbyterian Mupeliang West Center Hills Meghalaya haba kading kala bamdu pom ya ka yeng mani menta ka step haka por kumba arba GAA shwa ban shai haba yo ban ya keren lengba ka phone call bat uba pireng klem uba long uwei na kidokot jong ka komiti balang ulaong baka balang kadam daga jingsngeusi ka bakrao haba ka yeng bakentang bagi jumane belai kala sya penjulor haka ding ula penti kenaru bakamdon gano ka jing suba yano ru halor ka ne ka jingjia da ka baong balese ki la bande ni ki daw jong ka mariang ne na ka daw jong ka electricity na ka liang ka balang ka ai khublei ye ki bor pelip ding ki balawan sya ne ka jaka ban pendap la ka kamram na mar ka jingjingai palan ka office penlip ding nadu na jowai ka ding kala bam du pom klem jing map ka ne ka yeng mani kumta na ka liang ki khot komiti balang kela kerpat bat kentu ya ka sorkar bakadai banbu yaki substation hanar tiang khnang ba kanlong ka jing mantoy yaki nong shong shnong habajia kum gini ki jing pelu ding Kesemen apa tuh? Kadang sih, ani Pokok je. Pokok pedung kita. Uyum biasanya sekarang ya. Jam jam ni mesti tak boleh mahal. Berbeza.